Ka pun ursla ka kelalong ka snong ka baningkong e na is ka sils ka wala ban pinmi ik jinon kam ba kerpang jengki kinthei ne ki sanitary part lengba ka wei ka long kme ka wala tip kerteng kum ka kong nangri juban khongdum kalin ti ya chong ka te kolong kme ha swa ban sedang ya ka te ka kam dei satya ka basuk kham tam e ha bai li ka hab ban lek pe artat ya ka common service center ka bodan hapun usla hi handai klam da pan sngo yek te baro ki jing e ki bami ka kong nangri kala ya shakmat ya ka kam bat ka jerap ki he jong ka CSC kala thiet ya baro ki tiar ki bodon kam nak banta ban sedang ya ka jingpen mi ki sanitary part panikong e haka district na ka liang mo por habayo jingtep halo ka ni sinjam bala simda ka te kolong kumi layo ru ban sakhi ba kar kom sna ki te ki pat kalong ka basani pat ka ba khui ba kaba kham su tunat e kalong bana kaliang ka kong nangri kala pentep bana war ka khlam kubet ki he ka CSC na Delhi kimsim layo satyab non hikai kumno bansna de kila shupha da ki video ban pin i kumno ban panda ki tiar bala poi batru kumno bansna ki ha ka ju por pat kalai thu hadien bakala nang ila die kala khot pat ki paramarjan bat hikai ki kumno bakin nang ban kham ban pen wandur batru ban pen khyang hi ha ki machine haswa ban thap pat ha ki song namare ka jingsi yekite ki batre kalong kat kum ka jingla jungki ban od bansna kumta ki don ki paramarjan ki bawan bantrei wat hadien kilawan bala sispa sngi ne na ki we ki jingbala Syagani nga syutrei tang ngade tang KVLI patrei po CSC penusla center dengan jonnya ka CSC nadu snem ar hajar khatnyo hadin nang ngale ya ki service ki babun po CSC pila pematai net ki kita ki service mo pile apo PLC kidon kum ki ba apply pan card apply SD apply ya ki online ki online class ki online payment online admission kibon service ngila po CSC tan marba da ka baringi register ya thang tu ndai te yang ki service ki babun ki ngila ang tu yo commission ya kendiat hadin bangala trai ha po CSC kum ka VLE hani po penusla center nadu snap ar hajar khat nyo te haus snap ar hajar khat phra khat khandai nga yo ko appreciate certificate na IDC te kani ka pen long yanga bat ka ketik yanga ka museum yanga bangan le ai shu ka ba khambha om tang yala di ndai bangan la ban kan tiu lang ya ki wei pan ki paramarjan nani ki para ba nungkong e atolong ki paramarjan jonga hi ki prashnong pratha mo te hadi nang tu kawan kani ka offer na po CSC team ki offer yang ay kani ka sanitary units tengah priang ya kata bat ngale nga apply ngayo kan lengba ka jingerap jangki CSC team kata hingi apply lengba ka CSC hadi nang tu ngila kala priang nanti na po Delhi kila priang nga kila ay kani ka offer mo ka seo ki itu hadin pada Haji Syah kila amut banwan hinang tay na po Delhi ban ay training ay nga tambah nakadaw kani ka klam kabawan hang ni po region ni tengimla kimla banwan na po Delhi te kila susen yang ay ki videos lengba ki mail tengah pet na po ki taki videos ya kom install ya kini ki tiar kitar bat ya kom shnar kunju dai lengba ki CSC team ita CSC team ki dai iba comfort iba Joshua ba Bante dan iba hunki bat iba khiatho kitu ki I mean sim yang bat ki kedolenti yang ki batai baru syafang kani ka project ba ladangale ya kani ngan wanra ya ka jing mentoy tang ya ngal ya nga hi marwain re ya ka jilla hi ka wi number ba hani jilla jongi paddan bale ya kani ka project na sedang kani ka kam de life way tarik wagos kamut dang shibanai phamanta hadin mang latre ya kani ka kam shibanai manta dengan la peniat shua tang shikini ki than penusla janga hi ban snothu ya kom long umar ulong kumnu quality ulong kumnu te hadin bangala peniat yo shani nga sno komen namar baki customer baki nong pendan kam yo ni upat ki ong ba u snotanan u biang tang ba udon jing thut khandiat hai jing jorong te how ni u benai pementan adu Oktober ngala modify bhai kitar bat ngala kham extend no jing jorong kumbai kamlang shu kumbawan na company ndri ngala extend no khandiat jing jorong wala kham jorong mentang am tang shupet video namar kam da jingjar than kar kom shnai kini pas te ngai tang shupet kar kom install gila batai jai pa jai kumtu khandiat gila batai gila le ngi post por baki batai kumtu ngi post video ngi le te ngi yo ke ban kem ya kata
kaban kong tengah hikai yaki ngapan i yaki bak pidemen lek kumni ban od ban thap ban khap ban sna ban thep ban sanitize santu kumno ban hasua bakin lek yakan ni bakin sanitize wa ile dia kin sanitize wa lak jong kiti te khamtam por ba packing pidemen pet bha tang ban sushna bet kumtu ban sanitize ka jaka hagot ko duli ba kila ai na company sanitize sang tu simit hadin nata hakasni ke babut misa packing iki Namar baki dang sedang mentau bena ya ketika kam ka kong nangri kala kentu ki para kentai bakin persang ya kiti ki pat plasnahi naka jala lejong bat lada don kinu ki jindu naru ka kloy ban priang ni ajingmun jong ki khnang ba kum kalong kemi ka batrang ban kentiu la ka jong ka yok ka jong ki para long kemi I kong nangri juban I di khun jong I kong beslin nora pat ba string sing nong bet hadin me latra ye kini ka kam menta sibna ya ngas ngo don ka jing e ka we namar ba ka light ka shani sathan jong ka thut palan te ka jing e hik ban kong ka de ka light lada tray number number lada bala alip light tengo number lada tray kini ka kam ngidon kam ya ka light taka daw dadi badan ka jing kersana ni ka jing ajing rap ban yo eki machine ki ban penne e ka light ki no tray kin la ban tray bet kin ya kam kin beteng bet te kin nam shang phan mar bala da do ka light lada ja ka light kin haban shang no ina haban sang ya no e kam kidan sangun namar bakitu kilet bela shwa mensi kilet shwa shaki jinglek jongki lani kidan ki badan khun ki pedak shwa kamram jongki hayi hasam te ki sawan pat ban tre ni ngasi ki daka ngasi ki daka commission takila kata kin im kata hi ban ngasi ki mat kata yo natmu ban penhe peniar ho namar ba lada kata ru lada kasyong ka diman lada kibun ki diman cengila ban extension shu yegi nong tre ru kumju te nga kakam kan ya safrang kan te kumtang karpat ifi ki kamtam para kan thai bakin ya pendon kam yu ni umar janga bangan la ban penya yo bat lada don ka ka ba phi kwa ban ajingun lani ki fit ba kin sum ha ban mil sanga lan ba kan mil ngan yo ban snap la de ban ngakloi ban snap ban sha score ya kita ki jeng ajing mo fi lang ba fit ba ki ban tha ifi ki be phin tha ya nga sha ki mil ban ngakloi ro ban le bha lani ban penbiang shu ya kita ki jing tre jonga kanang ba kam jonga kanang bha hayo ha hat ya ki pat ki badi menta hayo ki don tang riu pat sa ka sisong riu ni pat jonga u badan ha kani ka unit jonga udon trapat sa ka sisong te ban ya nujor ya ki dor ula kham herdor kan ya la kham donador kan ban ya tu wi pat pade uga ki de hayo ka market price kali kan no ka market price ka de sa pu khandai ki we ki mat ko na ki won kiwai kimati dakidon tang riu pat ula poi kum tu sanpho sanpuan nangkong ai ngo yu blay number ba dei ma u hiu bayalam lenti yanga ubla play gilat klenti ban ya kendo e kibre ku ba ha gajing im janga wala shibun gajing bakla ya kendo ha gajing im janga ngala le ndrei uyai play lat klenti yanga ban ya kendo e kibre ku an sim yanga ban le ban ya kenti ba dei te kalet ke jing songu ro ngalet saka CSC team number dei leng ba jongki bela play kala kelenti bela terua yang akan di project bangala on perlong ini kakam ada dia tahu nak kita nolor kini ki batrei batka kala denru isamla melenda khongsni isamla puli emi khasi hanihu ibalabati ya kapor jagi ban puli bat bantrei hangte nangta denru kilong me baladon khon kum ikong aihun langkhong malai ibalai thu bai juwan bantrei hangte andala deb ban penbiang lo dik jindon kam ki khon leiphai pat halaka jong kaman dang puli ya ka MA khasi ya te po nihu bat ngadang lei utai ka that semester nabar kumbayo i ka jingjia ka bajia hi ka pathai ba kari jong hi bar koi i mat kini ka jing panglo do klam ngim la ban le chiki jaka puli ki jongi ngim yo la chu ban mi ki ye ki sem ki jongi dei akini ki banai baro nadu o banai ma chi la shushong ki ye ki sem ki jongi hendrei dei nadu august ba ini i bagi khot i the thai lawan ra e kini ka jing train ka ye ki jongi te ka pelai ni bat yang haru bandan ta kamin sim pa bangan tre ni ka kam na kalong tang khindiat ipor bangan ai bangan tre ni kam makalong ka jingkershan yang ngahi
kamtam ke kepada kebahiran bagi ke barok kilong ke barem nama ta kalau ke jigashan yang ngading kong bat ho ker kami rap kan dia email pa jongi ho walang la sibun dei kalong ke jing minto him ta jonga bat kum ke jing rap ke ying hidu bor kata hi bangat rei kalong tau stream tu aduk kupol khat we beje aduk ndisteng yo beje tu ada sispat teli ai leda tre khas mak tu yo hi spa san po teli aspa teli ka potre ka bang stang hi batre ka long kum tu khat we beje khat we tam tu sang ha po mistem atre sha ki kam ye ka sem ngai rap tre kam haye ba de tu asa na ba video di online class asa pe choi ki class ki bakin hi ka ki shim ba sa response itu ki class ye ki be I don't come pe re ki bom don't come asa pe tu dalam me dala dep tre ki di kam ki jam baro lagi don kita ki class test dan ki online class nga no ki jing tre ki jang ni sim shuti na pan pendep kita ki dan kam jang kelas aduh ba sedang kum tu hi masun tip tengah lawan dah hi sini ho hi kai masun wan te yo jing hi kai shwa hadin sa nang pat antre dan kapor mga tu hi nyo kanta pra kanta ngadang tre nga wan sini ndala ada trikam lut barok khat beje em tu dan kapor banga dap posting lawan hi tengah lek pada waktu si dan bangalek san baje dan bangalek riam nyom ta hi insya nga syong dukan nga dijan na do bang yok lung pada nga syong yang no ba minta da de ba syong dukan ru kun tu hi ka yom da stu stau syu ra ta la long pathai kum ni ta kawi kapor baka keluit nga yok banwan da ngala kam nga yok ban lek danga don kam ban lek kloi nga yo